Tenengkong neng siap nak kaliang jungi kong ke parti ngi penpau ya kecing sungu yu blai. Uba tolong rengkat ngi kong ke parti lemba jong kani ka jandap si benai menta. Hadin kecing krat kendit kensan ke jong i liat doktor ki eje sengkon haka khat kendai tarik jong ubnai Februari. Di lemba jong kani ka jandap si benai i ulai lolong rengkat ngi ni tala pania sekmat. Pada pedeng ulo dum bola mantap yengi. Di lemba jong kani ka keruo ngi kwa ban penpau ya kecing ai ko blai ke jongi ya ki pai ba baro ai wei piwei ki bala ya don rengkat ngi rengkat lembar ka yeng jong i liat doktor ki eje sengkon hakatu kecing ja ka pasmusi kecing don jong ki kecing wan jong ki ka talong kecing ai min se mengi bat ngi penpau kecing sungu ka siga dai e piwei wala ngimla banjer ka teng ki balewan na jan bana jengai na sor bat nong pendong kiba daya ai ngi kekti kamon kekti kediang kiba daya sendana bat ngi don kiba lawan nadu ketu kesngi ka khat khandai tarik bayo sngawi ketu ko khobor jo kaji khlan no jo i hang tai po rabor hospital don kiba ngile kendo iki don kiba ngi khlame kendo ro don kiba lawan haka arho tarik don kiba lawan haka arpoi tarik kesngi ka bangila tiap dan buram i don kiba wan lelei nadu khat khandai arpau hadu arpoi tarik ro bat kidon saki wei pat kiba dang wan war hadien jong hadin beradab tiap noi doktor kiru bandang penpau ki sulam tingi penpau ki jing kublai pi sibun nak benta kene ki jing Kyrshan ki jong pi ni penpau ru ki jing ai kublai nak benta kitu ki bala pha ki kru asnolem ki message of condolences ki ba ngimla syu benjer kateng ki ba nadu prime minister jong kar India speaker jong lok sabha chief minister barang guram jongi kiwei ki minister bar kiwei ki officer sarkar ki bala penpau ki jing solem ki jong ki te ki ai khublai ki ru ni penpau ki jing khublai ka bakrapang ye utu MP ne po Mizoram o Richard Banlal Mangai ha u balawan dagla ka jong kamet naru nang thi ye ka banyak don rangkat bangi ka to sni ka bangi pendap ye ka funeral na ka banta e liat Dr. Ricky H. Singkon. Dikata ka day ka jing ai khublai ka baleng kong sipai ma. Tenang kenal yengi haki jing Duwai ki jong pi bat nang ye Kyrshan nak banta ki daw ba ki bang yang nak banta kari ki bakasat benri. Kani kalong irrespective nak banta kitu ki Kyrshan ka parti ni bang Kyrshan ru andre ka kami ap ka emi ni ka kami ka jing Kyrshan ki jong pi te khublai shuon sai simpat.